Parlok kena bi chunga parwa pentation rang hang to phila kongu ne am ya ime ipa chungphi tin uplay kat kom ka chithi upol shnong exos te ka ong mangi de ban kongu ya ki kmi ki pa ki chungi banginyo man pha panlong kita plakir khu da upa uplay chungi kindiat nya phai ban pen ya ka rukom em ki khon thna ha ki ni si pamta buôn kila kala bat ngai i bu mangi ki khun ngi long ki chingkit pakhya ya ki ni pa dak bangim ko ngo bat puram shu ya ki buôn sen ngi ju nyu pen ya la ki ni ki pa ha bangim yo ya ki e bangi kwa ngi ju grand life pyo chai pyo kon yim sing thu ka nong ki sha yu slap ki sni ki jinjin jar ki ching khuslai kum no ban pendap pen biang ki khun bat ki tap karam kasha ban penang start Henry ngipat isyang sadhai bat kiparlak kang syudan kam nipan na ying dangin yo bun nangin ni syutim itelah pat ni kren lai phujan pur kom nya ki pa idon ki khun ki batip sni ha pa kidon hajan ki pa pat anda kila lek pule shawai shabar na lashnong yo lese pa kita ki khun kila pendut por haki eki kumin toy biayat parlok ingop haki cingti iba pendu ai bat kiat auria bat kiin haki cing thala jong kapithai kni ki kpa ki jongi ki pha yang shnong wei omde bangin wat ki karong pong thei andre bangin te yak la wei pranai jongi kumta ni dei benlong ki priu ki bangina cing pune ni dei bandan ka akor ka puram ban im ti priu ti play ha kaba ninlong kita ki briu ki opendan puram ni play kumta ki ni ki pa ki chungi ha kintip bangilong ki briu ki bapha habangi don shabar nagashnong kanu ki sing sarong haba ki snow ya kanam bopha ka chungi don pat ki khun onda kila poi sharin we kila kala puro por ki bang ka shamakya kali school ru kam chuchi kana haying ki thok paki pang ki shitam tang banyo ya kendo ya ki parlok perchor bat banyo ya ki pisa ki ong dan kam hasko bat kunta tertar Henry tu ki khna ki bale lendat thok syukur ya lagi kimi ki pa kim tipat ki thok ki syukur kala dehi namar kila em ka ching em ka palaitan suki suki kin sangop hakikam sniu pun jan kumta ku ki parlok khna tongin long ki khna ki kongu yala ki mi ki pa bangin lan na ki jing sniu ndrei bangyo man pha pat kiu kerdan na wei mau jam sha wei pan nang ba ka ching minat ha ki jing pule pat nyale banyaram ki kam ying kam sam ha bangin lat por pat ngin kan mau kerpang ya imei ipa chungi ha ki jing doi pul leng ba kani khot kwa ba mangi ki khun inlong ki ba khungu sneng ban purom nyala ki mi ki pa kenang bangin yo man pha ha ka ching im pat men yo im slam de kat no ki mi ki pa kin keman ada mangi ki khun ngin kongus im ni ki wat la ki mat ki chin jar ha ka do ki suk phat kemen sim Henry la dangi saj la iki kan ban khia ye ching im chung ki na lor ka chin jar ka met kin pang ro kemen sim pat ka sing ki chung ki kan kon na namar ki e ki bangi le ki long ching ban khia ki ching im chung ki umta kan sapoi por kin namla shu pan hikli shu ha ki ching im chung ki namar ka ching sitom chung kamen pat ka ching pang chung kamen sim ki long ki ba pen kloi ya upriu ban poi ka ching yam kumta to ki parlok kum ki khun tongin ya puram ni ki pa chung patongin ko ngu sneng ki kenang kan long ka chung to yin hi ublai nam ta prom chung